Ha ka sngi nyngkong jong ka taïew kata ha ka 28 tarik u Ïaïong, la sakhi ba ka Ïewduh ter ter shaduh Motphran bad haduh Khyndailad ka la don ka jingkhang ïa ki dukan, kaba la mih hadien ka jingpynbna na ka kynhun jong ka Shillong Citizen Forum kum ka dak ka jingsngewlem ïa ki briew kiba la shah siat ïap ha Pahalgam, Kashmir, ki kynhun lehnoh. Haba pyrshang ban bud ïa katei ka jingpynbna, la sakhi ba bun hi ki dukan ki la khang lut, kynthup ïa ki dukan jong ki trai jylla, hynrei la lap ba ki don tang katto katne kiba plie. Ha ka jingïaid bud dien ïa kane ka kam, la ïoh ban ïakynduh katto katne ngut ki briew ki bym kwah ban pynpaw lyngba ka kor ringdur. Ki la pynpaw ka jingbym sngew ïahap ïa kane ka jingphah khang dukan namar ka ktah ïa ka ïoh ka kot jong ki. Bad don ruh kiba ong ba ka jingjia ha Manipur bad jingjia ha Mukroh kam ju don ka jingkhang dukan. Lada ka long kumne ka pyni ba ka don ka jingshiliang, ki la pynpaw. Shuh shuh ha ka jingïakynduh bad uwei u myntri ka Hima Mylliem, u la pynpaw ba ka Hima kam don kano kano ka jingtip halor katei ka jingkhang ïew. Hynrei u la pynpaw ba u shu kyndit haba ïohi ba ka don ka jingkhang ïew. Na ka liang u Syiem ba ka dorbar u Syiem um kham khang re ka ïew. Ka dei tang na ki paidbah da ki sngew ba ki don ka jingsngew kaba kum tu ka jingshai kaba don sha ka jaka hai tu ka jaka ngam tip ha. Shai pynshai ma phi sia. Namar ba ki bi ba ong naduh Mrs Chai men khang ïew, ngi ngim tip. Nga ngam tip Mrs Chai khang ïew. Nga peit ka khubor Khasi kan thoh. Kham thoh, te nga peit pat kane ka, nga i Shillong Times pat pun itu Sanjay la thoh. Ba kin khang ïew ba ki dukan baroh. Te nga don haduh Mstok-Ding, Mrs Chai ïa ïew mynmiet haduh mynnin. Kata khubor Khasi ka kham mih te. Te kam dei kaba ngi khang ïa ki dorbar, sien ba ka dei. Na kiwei kiwei ki bynta ngam tip kiei kiba khang te, ngan ong kumno. Don na ka jingsngew jong kito kiba shah. Ka tip kito kiba shah leh beiñ ha ki jaka. Dei. Na kata ka daw ki sngew kein. Ki don dawa ha kata. Dei ba khang tu sien. Ba ka dorbar. Ngam tip ka khun kata. Nga je ngam tip sha. Ba ngam tip ngam tip. Trai paidbah u sngew ïa kata em don kiba ong ban khang ïew ngam tip uei ba ong. Ïa kata ka jingkhang ïew. Te nga ruh kyndit hi. Namar ka Syiem tum dei. Te na ka liang jong nga la sang kali ter ter ki ong dei ka bynta jong ki don kitu kiba shah ha ki jingshah ngam tip ha phi si kham tip sha press. Hai ba shah kata tu shah. Si press pynshai. Ngi de ka ba ngi tip ka kam khang ïew kam don ka khang ïew. Haro Syiem khang ïew hap pynbna pa ka khubor. Ba ha kata kata ka sngi kan khang ïew. Kylli bun paidbah. Ngim tip ïa kata. Ba khang ka ïew kumne ka ktah ne me ki. Ki ktah. Ïa, te ki nongshong ki ong ke. Ngi ïap kumta kumta. Te ngi ruh ngim tip te ngin ong kumne. Ki ïa sangeh hi, ki ïa khang hi, ki ïa shong hi. Ym dei da kaba Syiem. Jingduh li ba ngi duh bha. Ym dei ka jingduh sngi kano jingduh. Laso. Tang kata hi ki. Hi la nang. Nga kata tang, ïa kata tang ngam tip. Tip ki la pyntip ruh ngam tip. Tangba nga ruh kyndit te. Ba ka mih kata ka jingong ba man sa si man dei khang ïew. Ha, ma thied khubor Khasi ruh ym don. Mo khubor ym don, da la i pat ba pyni tu siew khar ba i tlang ngam ni men. Sesjan tu ong ba la mih ha Shillong Times. Te ka daw ngam tip ka dei kata ka jingïap jong no ne jingim ngam tip oi kata. Phi ngam siew kham tip hai kata. Mano kai ka daw ba pynlong ne. Ba du ei ba phah khang te ngam tip kata. Tang kata hi. Hi. Suang. Tang kata hi kam. Ba plie u don ba sngew. Kata ka mut kiba sngew. Ban sngew lem kano ka bynta kiba ïoh ki sngew kiba lane tai. Ki sngew ki khang bym sngew ba u plie pynlong u plie ki don ba plie nong kam don. Bun ba khang ba plie nong kam don pat. Bun ba khang ban ïoh plie ïa kren ïa kaei. Ni ka bar. Ni ka kam ngam tip te. Kam tip te tang Syiem ni kaei. Syiem tip ngam tip ni ka jingkhang ïew ngam tip. Shisha. Hau tip Syiem tu ni long sha ri sha nga pa Syiem um tip hi ni. Tang kata pa tip eh ruh kata ruh. U la ban ong toi khang. Hada daw khang ruh Syiem ka dorbar. Kan mih beit ka khubor Khasi, Khasi. Te nga i ban tang Shillong Times pyni tu Sanjay ki. Te nga ong ngo. Tang tai nga ngam tip ïa kata te. Mo. Te ba ka long kumne te ngi ruh i lyngngoh ka tip. Ïa u lai tip pat Syiem ïa kata ngam tip. Nga don ha u ma ka sngi ong kata te. Te u syiem don jingtip ngam tip, kata te kan kynsha ngam tip. Ïa u syiem ma tip nung ne. Namar ngin khang ïa u syiem kumne ki jingduh ba kai. Paidbah ruh duh u kylli ïa nga. Ngan jubab kumta. Ngam tip te. Duh nong te. Khang shi ki duh nong ma ngi. Kan duh kan nong, duh nong bha. Tata te sha, tata hai.